Ha kane ka video ngin ïa jied tang hynriew tylli ki masi rung bad kiba stet bha ban rung, kiba kham ithuh bha ki paidbah. Ïa ki masi rung ngin ïa jied na Pnar bad na Khriam. Ïa comment paidbah uei uba stet tam ban rung na pdeng kine. Hooid, lada ngi shu jied ïa kito ki masi kiba rung malu mala, ngim lah shuh ban buh ha kane ka video namar la bun palat. Ngin shu jied beit ha kane ka video tang ïa kito ki masi kiba la ithuh bha ba dei shisha kita ki masi rung kiba stet bha ban rung. Lada nga kum klet ïa kino kino ki masi kiba stet bha ban rung, sa comment ha kane ka video, sa ai ka kyrteng, ngan sa buh pat ha kawei pat ka video. To mynta ngin ïa peit noh. Number 6, Menthna. Une u masi u long u masi uba rung bha, u la pynjop bun tylli ki masi ïatur kiba ïaleh pyrshah bad u. Bad ha kajuh ka por u long u masi uba heh bor bha. Bad une u masi u dei na Pnar. Number 5, Syangrung Bahphrang. Une u masi ruh u long u masi uba rung bha, u la jop bun tylli ki masi kiba ïaleh pyrshah bad u. Une u masi u dei na Khriam. Number 4, Mukhla. Ïa une u masi bun mo ki paidbah kiba la ithuh bha, uba la dep ïaleh tang bad u Germany, uba la pynrem ïa u Germany. Une u masi ruh u long u masi uba rung, uba dei na Pnar. Number 3, Tan Tyllai Bahskol. Une u masi ruh u long u masi uba rung bha, bad u long ruh u masi uba eh bha ban ïatur. Ha kajuh ka por u long ruh u masi uba bun lyer bha. Une u masi u dei na Khriam. Number 2, Thoh Fortuner. Une u masi u long u masi uba rung, uba la pynrem ïa u Mukhla. Bad ha kajuh ka por u long u masi uba heh bor bha haduh katta katta. Bad u long ruh u masi uba bun lyer. Une u masi u dei na Pnar. Number 1, Scotch Umthli. Une u masi u long u masi uba rung bha haduh katta katta. Bad u long ruh u masi uba stet bha ban kynteng lane ban rung ha ka por ba u ïaleh pyrshah lane ban ïatur para masi. Une u masi u dei na Khriam. Da don kano kano ka jingbakla ha kane ka video, wat nym ïathew mo paidbah. Sa ïa ong phi ruh hangno nga bakla, ne sa ïa comment ruh ba ngan tip mo hangno nga bakla. Khublei shihajar nguh.